Na kajinglap ya kajungan poi ki bar jela bantrai bela sya ka jela klam kinu ki kot kisla ki babiang kala penlong ya ka New Trap National Youth Movement lani HNYM ban let kendu ya commissioner ka tanat labor ban ya kran halor ka benta ha ka khandai tarik unai tung ar hajar arpusan hinrai namar ka jingbom dan commissioner ka seng kala yo ban kendu ya ka join commissioner ka tei ka tanat trekam ha ba kran chikila pathai ku bor ba Marshall Nonglat vice president ula ong ba bunsian lalap ki bar jela ki wantre sya ka jela Kim Biang Satya ya ki kot kisla. Uloong kabapeningo ya kaseng kalong bakini ki bar jela. Kiyo banwan syaka ni ka jela tang lingba ka jing apply jung ki ya ka work permit. Lingba ka website ka sarkar jela bat kan ni kalong kabamla ban pediang. Nolor kata uloong ru ba kalong kabadon kam bakini ki bar jela ki bawan ban tray syaka ni ka jela kin hap ban le ya ka police verification kanang ba onla ban tip ba ubriu ba rung syaka ni ka jela ulong ubakumno. Nakaliang kasang mata HNYM yuan kendu jung saka jung berjumingin wan ya kendu ya i commissioner jong ka labor tang ba habai dai bat kani ka kampat i commissioner jong labor imdan i ong ba idan tangki program e bilik sabar tingila i kendu no i join commissioner kajing wan kajung i kalong ba halor jong kani kajing kiau jong kini ki bar jela ki bawan trai hang ni ko jela jong i ki ba ombiang kita ki dokumen lani kita ki legal dokumen ki ba kila ban trai hang ni amar ban ha kaniro ni dang yo ban bat kumbasau kali ai ki buan kiau sania ki yo bat na po nong po ki ong ban in one tray sani po kadala jungi te tangila pan ki kot kisla ki toki tangila ngila check kadon betang ni ka acknowledgement slip kamot kani ka acknowledgement slip kadai ki pa ki apply online ya ka work permit lingba ka labor department ha kading sisya la dayo atang ka acknowledgement slip te kampat dan jimot hi bakin one tray sania namar lalong pa ka government lani kata ka department ng government kampat approve ya kania ti kalong ka ika ba hero pa menta kung bakit hakinu ni gijaka hakinu ni benta jong kali jong kasar sulong jong ila ni what to do sunong kandong jong ila adap do kinong tray bar sala sudah umdan su taw nong tray kasi kala tang ilay ang bangin check yaki la tang ilay ki ang bangin pet yak ta ki dokumen jong ki hato ki degi briu hato ki degi babyang na ki bombyang ki banwan suni kim dan ni kita ki ika ibro ki suwan kum to te ka pas ngulingo kalong ba kumno ba kani ka labor department katray kam hakanu kanong rem ka ba kini kita khar ki yo pan rung bat ki ban yo pan tray like duit hang ni kehadian kacing ya kendu jungi nang ni ki oh na ba kila bi ban apply ya kata ka online link ba hoy kata la ban apply online ya ka work permit link ba jong ka naka website jong government tang ba jing sya ka din kam ban pen i hang tu ba ka police verification ka di ban kam kanang ba nginduk tip ba utu brio bukan tray hang ni ko jala jungi udi bakum no li si udi gang ubala adap li si bun tli ki crime na sti support ka jala ka jong u wan sini apply dan kam tang ya ka Aadhaar card ulayo ya ka work permit wan sini ya wan sini udan na kawai gijingmot himla ban tip ya ta wan sini akum ba unwan bala tang ba liat ki wi kam ula ban suam gi gang ula ban liat kini kam gi babian kumba pila adap ji bakala aja ka jala ka jongi minta jala jongi ka ka jing susi ba ka jing kamran namar ba kumba ngilayu i minta lewat la khang banwan hang ni po mi ha yingi ro namar bali la ong kaniga mi galera jongi kadi masniyo ba mlong ba ki tores kin wan panli ani tikini gidi ba pelong pensukya ya kasang ti lingba jung ni gi sang ba kanwara ka jing phap ka jing sok ka jing singal ani ka jing pahu kampo jam yaki do kisnam gi jong iro ka sapelong ka sang bing wan panli ha bayade berkata kaliang tigi EP ba department ng government ki popon hi ba talat i pantrikam kimpat sampang kimpat buar hadu kata bakin tray katkum kata ka kian ani katkum kita ki rukam ki badan kam ban tray kam yang ngun department namar kumbang ala akran manihi lada ngim lada ununu dakhar ni ununu barjalan wan tray hang ni klam ka police verification klam ka jingtip hatu di briu balong kumno le asi di briu bala ali asbun tli kam ki basnius ka jala jong ule asi di briu ba dan hakanu ka bental ni dan bat kinu ki kenduan ki bali ikam pentriam kata kam dan cintip lada lingba jong police verification di kamat nila man pensisya kan tu briu di babhane ubasnio jala kata khandiat kalala banti alakam kan ya ka jingwat rung jong ni briu ubasnio jenis ko ka jala jongi namar ba yaman tahi te kamat kumbang ipe ta manu ro la te pan rung hang ni ki peti kot isla lingo apa infiltration gate ki badan hang ti hapo berlihat lo laong kita khar ki bang obat mana kani ngong kumno na infiltration gate bela ki ong nang ipen i kani ka acknowledgement slip tinggal lingo ba tang ka acknowledgement slip ka papen i ba ki apply hang ni bikin wan tray hang ni lingba ka labor department kumno gila la ban wan rung ko afiliat ki hato kumdan ki an ki bala
bantiak lakam yaki ya kata kajing rung kuno bila la banwan rung hapo afiliat ki hato kumdan ki an ki bala bantiak lakam yaki ya kata kajing rung ka jungki hang ni katabi ka buk kadai ka jing kli ka bakrau tina kali yang jungi kentu ya government bak cimpiar kan liak ki badon kam habi dei bakni kenang bak song sok song sengan bat ka jing dap ka jing biang la ni ka jing poku kam jong ka jala ka jungi kan dan hak kati jong ka sarkar bat jongi na kali yang jungi hapo ngi wan kedu joint commissioner ni la kali shabai dei bakni ka yu bakni ka work permit lani ka labor permit bakila menteri ni ki ong hawai maki nila kali ki ong hala bi ban apply manu hai kadai kata ngidi ginong song jong ri India la hi ban apply manu roi ko work permit tang balong ong yaki bah kadi bendan na kalimit lasai mentala ban apply work permit 10,000 hajar mun silak mun kibriu kila bi ban apply work permit ban mandrung ban menteri hang di tatingingin lit sa isu lakut gajat ban diu jungi namar bakum magi PUE baling ba jong di work permit sa kadi kajing sedang jong ki ban wan buhai sinong hang ni hadin suki ki wan yalam yu kan ki wan yalam yu kuat wan yalam ya ki bahayang asam ki wan yalam ki tengah ki wan yalam ki ya ki bahayang asam jong ki song bisa hang ni ki kala ki nok song senong hang ni kan ni kai ke bangila WE na du mansha te ngin la li isu kita ki bla adap na du mansha te kan ni kalong ba kapuar katang biang ai ngin kendet mentakan kenang bang kan mera kacing ma lani kacing cha telap la sai hadin habun te habai dei ba katang ala ai jingmut ni ya i joint commissioner bang yang ba kadi bandan ka limit ba tangkat tangut kila ban wan trai lani sakawai nga ai ka baar ka jingmut kalong ba ki habandan ni kani ka area of operation menta sibu wan trai hang ni hapo la chmia ka mati diban apply bitang hang ni hapo la chmia lang ni arbanai kila adap hawai kadi hendriu panai ka work permit te menta arbanai kila adap nani na hapo la chmia lada ki kwa pani trai sa hapo la imkra lani hapo madan riting lani hambong frame kumut ki haban renew ya katu ka permit ka jong ki klang bakila ban menteri hang tai nama mangi menta ngi kibul ki bang ni juyo ban ban ki pen ya ka Jakarta ka jong ka dei hamadan riting kat ba udi chips udi singam udi ai wanda ka van di tiar plastik sudut sabai dalam ngi check ya tu kam ka bu trai ro ka dei bu wan trai mystery wan trai construction te kuno bi ka tu pen bak ila kumut kini kita khar ki bon rumah ni ki liat ka batiman maki kan tang bakila ayo ka work permit iwan hang ni ki apply kinong trai construction handrai ki di jing die ki ya ka snong ka thau da ong man ta phin dei khin ka district la phiat na is ka sel chari bhai de jing sa kumya ka tar ni ajimot ba ka di bandan ka area of operation kan mentala da trai hang ni kamot hadin balakut nang ni swa phin trai hawai phi ban apply kan apply renew ya to permit ka jong ki khnang ba kan long ya ben khnang bala ban trak ka kinong bala i joint commissioner ni ka jing kran ka ba simpor hi ti ila ong ba kin sa pan smau ya kan ni sa ki bahya kin sa pan smau ha upo o minister in charge of labor bagi saya kran hi habai dei bakni nam ta ban manha ya ka bet ka biang maka banta jong kini nong bala ha ba khaddu hi nagaliang asang hi kumbang hi jule hi barobar hi nginum song thak hi angin yai wat ngin yai khanra yi ginu ki badai ki daw la ni kita ki jingma ya ka jai ban riu hadian habut ta kasang kanum song thak kanum song tikti hi ang ni sakmat ni nang ya sakmat hi kai kini ginu ki kam hai kumbang ya karan ngi hadu banta hi ngi ong hapo labor department ki ong hana ba kadang kidang su adan baki hab dan hab ling ba kani ke jing tho jungi ngi la tho ang tai ngi la ai ba ka police verification kamat kadi ba kabadon kam ha kamat lamar hang ni ngi la tho ba ya kadi ka oi ba kani ngi la tho ba police verification from the state should be submit along on the time of applying the permit kamat apar ba apply permit fi don kam ba police verification namar ada ubriu ba tu kulai bele police verification ubriu basniau te unum nuat bele police verification namar pul atip tang su submit police verification kala apni tu ba bad character tu namla sure kan pun apply te taru kala kham yada kan kiat namar ma pilai I ka bla jam na ni tu kulai bele police verification ubriu basniau te unum nuat bele police verification namar pul atip tang su submit police verification kala apni tu ba bad character tu namla sure kan pun apply te taru kala kham yada kan kiat namar ma pilai I ka bla jam na ni iwan gitu kita khar khliat skat itu gi kena apo om sokson te kum gitu re bla khat ki chuban hang ni chu apply pi ki le pa ki kam ki ba khala tu bala de tan dak siu chanu no jala wan hang ni uyo le lai lan ti tu kam ko chung u bum lien pan le tu ndak hi ban le hang no ro Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habat thiru atau khaw kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan
ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.